Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingbom biang jong kinala bentuit hakasnong Jorpul kebadan Hamarjan bat ke University of Science and Technology Meghalaya kelawan ra kajing serta kebakrawi ki pai ba nong shong shnong na kajing shlei jong ka hadin kajing ther jong ulap ba ubalane baro shimit hanin kamit ling ba kajing ring dur layu I baka kti kebala shlei kelayo bandrung wat shado ki ying kisem kidukan jong ki pai ba nong shong shnong hene ka step kebalawan ra aru kajing du jong ki mar ki mata hakite ki ying bat kidukan jong ki kita ki nong shong shnong ki bamat ya kate ki jing kile thu bagani kamdei satya ka sien ka baningkong hendrai ka bajuja na kapor shakapor khamtam hakipor bajur uslap manla usnem kile thu ru bakadaw jong kate ki jing shlei kade ki jing sakut jabo bat ka jing bom biang satya jong ki nala pentut shushu kate ki nong shong shnong kate ki shnong Jorpul kila ongru bagani ki jing shlei omtang bakarung shaki ying ki sem bat ki dukan ki jong ki bat pendo ki mar ki mata hendai ka penlong ru ka jing sniu kloi joka surok na ka jing sharong haka Lampat basla bikin film ya ka jota jungi sedin area jungi bagani de jota jungi pe kada bom bagi mala jungi gara garit wa kaduna long like kelenti mak jadi untuk like su kelenti kania petang ni akhmar nala ibarit dung ko mo yung sembro man kapor ka man siya kapor ne oh man kapor ka jahmi man usne mi akai sistem license of sendero tuba pun film ta kai bimistaro ऊपर बोला लोग डस्टबिन में चिन्ह रहा पूरा फेंक दिया आके ब्लॉक ब्लॉक ओके ऐसे ब्लॉक हो रहा है डस्टबिन और क्या नाला का प्रॉब्लम है नाला का प्रॉब्लम भी है छोटा है नाला लेकिन मेन प्रॉब्लम तो ऊपर लोग है ना डस्टबिन में चिन्ह रहा पूरा नाला में फेंक देता है और आके नीचे लोग ब्लॉक करके ऐसे ब्लॉक हो जाता है